uba Banteidor lingdo hakani ka jingne jngo yakani ka jaka Jngoh-Kai perthai ba itnat ba ulara ya ka wei ka Lieng bat ki life jacket ban IT hakino ilam kani ka snong ki ban pej bat sumar yakani ka jaka khanang ba ki buan Jngoh-Kai kila ban pren kam ban song bat king Lieng ban siu pat se ki nong pej nong jngo hakani ka jaka Jngoh-Kai kani ka wa ka don du pratli ki sai ki ba itnat ki bala ban le Jngoh-Kai Daka ba khamsuk hadian ka jimpin biang ikilenti ya kichat bat ki ying ki balasna kerpang ban Jngoh-Kai sadu sajan kini kiksai ki badan hakani ka wa ikan thup ya kiksai no rimen kiksai lap kenyi kiksai jalson kiksai wai mahadai kiksai urkhian kiksai demiu rasi kiksai lum yo kiksai ska waskan habai keren bot RiKhasi channel ba Banteidor ring do ulong ba kani kanirap ban Kyntiew ban pimi pisai ka snong leng ba ka kam Jngoh-Kai perthai hakani ka wa rasi ulong ru ba kat kum ki jingtip ulayo na kinong ilam snong ba buan ba buan Jngoh-Kai ya kani ka wa kabudan kiksai ba itnat bat ladai kwa ban song Lieng kiladan ki life jacket ki ban yadai ki shushu ulong ba an persang banwat kilat Kyntiew ban Kyntiew shushu ya kani ka jaka Jngoh-Kai perthai bat ki wipat ki badan hakisnong bat ki dong kamau kon rokutansi nga subhai kani ka boat bat kani ka life jacket kadai sibenta ban promote ya ka tourism amar ka jing itnat bat ka jing wan kai jung ki beriu shane ka na ka por na ko islam kala nang kiyo bat kani ka jaka kam dei su jaka berang mentah berang thumai naduk islam ki bulalej ong ipi arla islam chuang la i ka jing itnat ni jaka bo na ki beriu kilawan tenrai ka ba kongsan ka long bang inang promote bat inang perkhat ba ya kani ka snong ni ro bat khamta mi ginong kit kam snong ki badan hang ne naman nakapor se ekran ki beriu ginawan ka sini ki kwa ban ki keli don nam don boat don nam don Lieng bang ki kwa ban song te kam don kata te ngapat ngasngo ba ka dei ka kamram junga kam nong mikmat ada la ban irap kan long sibenta ka dei ka ailat ai kam ai jam begin yo ban penmi fon nang ni kai nak benta ki bay trei be kta ni ke bay up ang ni ke bay trei ang ni ban pej ang ni jaka mangi don kam ban presep don kam ban pene ini jaka ke bay khoi suba don kam ru ban Kyntiew pat ong pi ka yo kam yo jam ya ka yo ka kot tedai na takada nga ka tu kabut ka bang ai life jacket kalong na benta ki bro ki panon kam makanaru mot kandon ka jing da yo bakala kumnya yo ngam yo nim tai mo ani kabut ka wei ka benta ba kalong ba kini ki badan hang ne ki nakaliang ka sinong ki bapej ya kani ka wa rasi hang ne kan dei si benta bakin yo i kenja long i jingmi nang to kan kini yo banirap pra ban Kyntiew ka sinong banirap pra member kamtam hakayo ka kot kadai kata si benta lada kani ka insutu bakani ka but benta ka bang ai kalong sisa ka jingyo nong bat kalong sisa ka i ka ba ini ka dimban na ka benta na ka por tingin nang hapan perkhat su umno banang irap su kata kadai na kaliang junga kani kadai tang jing sedang tang wei suang in pai kalong kumno bala kerpa di kilu bala ka jing ya begini tray sistem ban ya le bha kai ka bagi le kadai ban long transparency bakin bu bha bakin kenshow bha hanang bakan long ka jing mentoy hadian habut ban sumar ban le khoj banum sha gi beri wan kairu bakin shia bread pathar yaki plastik bitor kini kita ngi ban sumar ba gi ban buram namar kani kalong sibentang ong ipi kadai ka jing kanong no bleu la kerkhu ya ni jaka kan ni ka jing itanat ki beri ki khamsalia banwan kimpat awan aduk atatan makalenti senkin kam dabiang kadang seni surok hari menta pila i kat to kan ni pila i baka surok la sedang ban cina teman ngai adien arsnem trai ka surok ka sabha bat ki beri nang wan bantu chene namar ngila i persang ru ban ra ya ka ban penyo i skim na po ka government of India ban state kumjuk banang siang pen bahag surok ban ngai skam bahadian arsnem kan ni ka jaka kan long ko wei na ki jaka ki bagi nong Jngoh-Kai perthai umdai na po state mot na bari India ru bakin wan chene do menta kilas dang ban wan hari ngai Islam ngai skam bagi nang bon ki ban wan kani ka snong kalala ban penbit penbiang ya kani ka jaka Jngoh-Kai perthai da ka jingtre sistem kinong snong bat yo jirap na kaliang ka disi hakis nam baladam usodar jong kani ka snong uba robat pali ong ba kalong ka jingsong sorong na ka benta ka snong bandon ya ka jaka Jngoh-Kai kabala ban kring ya kinong wan Jngoh-Kai bat benta ka surok ru kala khamba bat kam don shu ban pen artatin pat ya kinong wan sha kani ka jaka kani ka snong ka dei ka brang sania ha ka rep karyang bat kirong ba kilapan pau ba kim don la da ka mui pat bakin yo kam yo jam kumta kilas ngo don kam ban Kyntiew ya ka kam Jngoh-Kai perthai ha kani ka jaka bat ai khublei ru yu ba Banteidor lingdo wala sim khia bat ai ka jintre lang bat yaram sakani ka jaka Jngoh-Kai men bau dong long MDC ru ban thau i kilinti ya kijan ila don ki jing mentoi sibun na ka benta ha ka snam ka bala le na marba ka dang long kum tu ka surok rei ha ka ne ka ar hajar khatra kumbaga long kala don ki jing kta ka tu ni na marba na galian ka surok kalong ngidang yesna ngidang prepare bat ngi tung khre i ka tu surok ka badai bat ka ni ga bagi bat kene ga bamenta nang duk nang tenalat hadu hangni ti kadon gajing thut nang benta gitu turis
Tingi kermen ba nang ni sakmat pat namar kumbala pila yu ba pila wan pila don gijing pengkret nak benta ban sina ban pha tingi kermen ba ka nang kiu